yang kim kuslai mana padhala marwe la kum deu terkon wat la kapla tuli hendre ngam ju siomong ale one shot bat ngamenta wat la daduk nekerdu hendre wat perwa ale wan play no kin menta kat baka po kadang ban lek men les no bha wala daduk ne kerduru waju kuslai ya ka ban im hajing sarong ne jing po brai ki kam syukur ne ki kam thok bat ki kam kai to kyar na ki tabaro bat na ki to jangai ladangi im kum hakine blai u yo i u ban sa su kliang yang ni la shai la shisngi min rating khong ru ya ki kam basnu na mario her pateng haki kun kiksu ale one shot bat ngamenta wala daduk ne kerdu Henry wat perwa ale wan kloy no ken menta kat baka por kadang ap ban lek men les no bha ko para lok baro wat so thu bakla jing duk ne jing ruspa blay u ba benta wat num du jing kermen ha jing im jong pi jing bha to ngin ken tiu bangin suk mangin wala daduk ne kerduru waju kuslai ya ka ban im hajing sarong ne jing kwa brai ki kam syukur ne ki kam thok bat ki kam kai to kyar na ki tabaro ban na ki to jangai ladangi im kum hakine blai u yo i u ban sa su kliang yang hi la shai la shisi in rating khong ru ya ki kam basnu na mario her pateng haki khun kiksu ale one shot ban ngamenta wala daduk ne kerdu Henry wat perwa ale wan kloy no kin menta kat baka por kadang ap ban lek men les no bha la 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 I think we just end it here. Good night, y'all. Speechless. Good night, y'all. Yeah. All I have to say, I have to go to bed now.